Te peit kane ka film ka dei ka film Lyngkar. Te kin sa pyni noh hangne hapoh Byrnihat ha ka 30 tarik. Te peit kine ki dei ki actor mo. Te na pdeng kine ïa no phi ithuh? Kham ithuh ko ïa u de u Paheh hi. Paheh. Bad i Kong Puliaw. Ho, nangta? Nangta tang kitu hi. Tang kitu arngut. Haei phi ithuh ïa ki? Hapoh phone. Hapoh phone. Long ba kumno phi ithuh? Ba nga peit ki serial jong ki. Nga peit serial jong ki. Hai. Te phi itynnad em ba ki acting ma ki? Hooid, nga itynnad khamtam i Paheh i nang ha ban acting. I nang bha, i Puliaw pat de? I Puliaw ruh i nang bha ban acting. Te kine em, kine ki ong ba, kine kan, kine ki actor, kine mo, ki ong ban wan shane Byrnihat kan la ka, ha ka sngi U Blei. Te phi pat de phi kwah ne em ban ïakynduh ïa ki? Nga kwah bha ban leit peit ki film jong ki, nga kwah ban wan noh kloi kloi. Te phi phin wan marwei ne phin wan bad no ne? Ngan wan bad ki paralok shibun, ngan wer lang ïa ki baroh. Oh, kane ka dei ka shnong aïu kane? Kane ka dei ka shnong Khatsanmer. Kaei? Khatsanmer. Khatsanmer. Shnong Khatsanmer dei. Ka mut na Khatsanmer, ka mut phi phin ïa wan lang bad ki paralok jong phi dei. Te ha katu ka sngi kin pyni ïa kane 30 tarik August hapoh Byrnihat bad hapoh Bijou Cinema. Te kiba dei na Shillong ki la wan beit sha Bijou Cinema. Te phi pat de phi dei na Byrnihat kum phi phin phi la kloi dei ban leit beit hangne ha. Hai, hai. Ha Byrnihat dei. Te to khublei shibun ka jingïakren jong phi. Oh, ïa phi ruh khublei shibun.